Ka long shisha ka jingkmen kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongrep ka thaiñ Mawhati, ha kaba hynnin ka sngi ki la lah ban ïoh pdiang ïa ki lad jingïarap kiba donkam eh na ka bynta ban pynjanai ïa ka kam rep kam riam jong ki. Dei hadien ba u Bah Dasakhiat Lamare kum u nongmihkhmat ka thaiñ u la lah ban pynïoh kumba 10 tylli ki machine tan um na bynta 10 ngut ki nongrep kiba la shah jied ban ïoh pdiang ïa kine ki machine tan um. Na ka liang u Bah Dasakhiat Lamare kum u MLA ka thaiñ u la ong ba kane ka dei tang ka jingsdang na ka bynta ban phai khmat sha ki jingdonkam jong ki paid nongrep ka thaiñ Mawhati, ha kaba na ka liang ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam da ka sorkar MDA ka la lah ban pynmang ïa kine ki machine tan um lyngba ka tnat treikam jong ka agriculture. Ha kane ka sngi ba la sam shuwa sha ki 10 tylli ki longïing ïa kitei ki machine la sam ha ka jingïalang ba la pynlong ha Mawhati, ha kaba la ïadon lang hi da u Bah Dasakhiat Lamare kum u MLA, u Bah Raton Manik Mukhim, President ka NPP Mawhati Block, u Bah Donbok Kharnaior, Secretary ka NPP Mawhati Block, u Bah Enel Wahphlang, Rangbah Shnong ka Raitong, lem bad kiwei kiwei. Mynta ki don 10 tylli kine ki pump kiba ngi la ïoh. Hynrei ym dei tang kine, ha kine ki bnai ki ban wan ngin sa ïoh shuh sa katto katne tylli bad ngin sa ïoh. Phi ong tang kine ki 10 tylli te ïoh, kito kiba khlem ïoh namar kiba donkam ïa kine ki pump ki bun ngut. Mo, ki don da ki phew phew ngut, da ki spah ngut kiba donkam. Hynrei ban pynïoh shisien pynïoh kam dei kaba suk namar ba ngi hap ban ïa bhah lang mo. Sha kiwei ki shnong, sha kiwei ki constituency ruh ngi hap ban ïa bhah lang. Te dei na kata ka daw ngi don bok eh bad ngi ïoh haduh 10 tylli shuwa kine mynta shisien ïoh. Te ha kine ki bnai ki ban wan, hato snem u ban wan, ki power tiller ruh ngin sa ïoh. Nangta kiwei kiwei de ki tiar ki ban ïarap khamtam na mynta u nongrep. Te kane ka dei ka jingpynsngew na ka liang ka jong nga ba phim dei ban ïadon kano kano pat ka jingmut jingpyrkhat. Mo, wat kito ki paralok kiba ngi khlem pat ïoh lad ban ai mynta ka sien ruh. Mo, wat phi sngewbha ban ai mynsiem ïa ki ruh. Namar ba kane ym dei tang ka sien kaba nyngkong bad ka sien kaba khatduh ba ngi ai. Ha ki snem ban wan, ha ki bnai ban wan, nga ngeit skhem ba kin plie biang ki lad ki lynti ban ai kine ki pump biang, ki power tiller, kine ki pump siat dawai ruh kumjuh, bad kiwei kiwei ki symbai ban thung, ki symbai aïu ruh ngin sa ïoh lang. Nga kwah ban kyrpad tang kawei ïa kito ki nongïoh. Mo, ïa kine ki tiar phi la ïoh mynta, mo, kum ka jingai sngewbha, kum ka jingïarap na ka liang ka sorkar, na ka liang ka MDA jong ngi. Te nga na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat, nga kwah ban buh kawei ka jingkyrpad hapdeng jong phi, ïa kine ki tiar ym dei ban ïoh pyndonkam bad ban bret noh sharud. Namar lada u briew ne, lada ka tiar ne, lada ngim sumar, lada ngim peit, lada ngim khmih, ka don beit ka por ka ban duh, lane ka sniew, lane ka pang. Te nga kwah ban kyrpad ïa phi ba phi ïoh ïa kine ki tiar pyndonkam na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi. Mo, na bynta ka jingmyntoi ka lyngkha ka lynghoi ka jong phi bad sumar syndong ïa kine ki tiar. Wat ïa ai lad ba kin ïoh kata ka sap sarang, ïoh kane ïoh katai, kin sniew hadien habud, ïoh ïa jynjar mo. Sumar syndong pyndonkam ïa ki katba ki lah ban treikam na ka bynta ka jingbha jingmiat, na bynta ka jingmyntoi ka jong phi, khnang ba kan long kaba itynnad.